Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kaseng kisamla pule Khasi Students Union kalong ka way na kikinhun ka balami syakmat ban ay ka jingero ya ka rai jong ka yeng darbar tau ain ka Khasi Hills Autonomous District Council bantay ya ka police outpost halangpi ka bahab hapo upur usam jong ka West Khasi Hills District. Dangshen ha ka darbar liur jong ka KHADC nakaliang jong Chief Executive Member jong ka uba TW Kine ulakular ba onda ka council kala deptay ya ka building on sa IT part siya ka sorkar jela nagabenta ban pentre kampat ya ka kum ka outpost knang bakan long ka jingsnga nya gipat ba nong syong snong hagani ka thain ka bajumi barbor ki kam ya ka japut hapreng ka jela Meghalaya bat jela Assam. President ka KSU samla Lambok Starwell Marngar hagajing ekran bat ka Batisi TV haga arpunyo tarik bunai jeleo arajar arpo ula ay kajing hero ya kani ka sin jam bala shim da ka KHADC bat ula ongru bak sorkar jela ka daiban board ya kani ka nuksa jong ka District Council knang ban yada ya kajing im jong kipat ba nong syong snong ki basyong basa hak haput bat ka jela Assam. Na kaliang juga ki sengi bro kowe hadin mai i ga jingkren jong CM juga Khasi Autonomous District Council akan ikut baru dia berang dapshan ni penpau ka jing dokumen ban penpau ka jing hab bandai banjero ia kan isi bamata ki perkhat bar i jengai ia ka jing chong sungan jong ki bro pasnam berang kaput khamtam i bodar ba markhap pat ka jala Assam i ba ki jumi ki jingkajian na wi senam jumi bar kasna ki jumi ki turput jong sarka Assam dak ba pha lang ba ki pulut jong Assam ti nakalian ka seng soban ai ka jing yero ba ai jing kershan ba pura dia ka isi ba po jing lam jong ba titas khan kumjuru ya bro ki MDC bedon po se council ki bla shem yakum ka ni ka san perkhat ka ba thamai ka ba kila clay ya kaban kin bay ka jinglot jing sep nam ta ban chna ya police opus hang thi po lang pi ban supan kan mau ba stem adjust po kum ga jat ben riu ni ladu ya saumut ki men sim ko dor hakuli chu asam tinga thrai gani ga jing sim khia bat ka senjam ba ka council ka sim ka dai wei mo jam ban panti kana ka jing song sangan kham tam ban panti kana ba khando ko siap kam dai bantul watang sin si hakti juga sarkar Assam tinggal liang juga ki siwi bro ko we in aga jingkershan pura kati kman ti kadiang bat ka isi bat mai menta po jinglam bat titas ingit scam ba kani ka kam kan sa ya stet chat bat ni kmi lenti ba pat ba hang thi po ka snong ka thailang pi bro we sian kin soi i ka ta police opus pura langba ka jingpei tangka jonggar District Council bantai kum kata ka police opus ka ban paniskan sya ki padok pasnam chungi kita jaka handai tang ko we ngakwa ban kalong lada ka District Council hai bor chongka kala ban siam kum gni senjam ngathrai kam nam don kunun go chingi jaka sarkar jala hai ko we bakan siam ya kajuk senjam panisna ki police opus haman ki bodar balong markhap jala Assam ki bajumi ki kajian ka pos nomor ngakran ni kata kalong ba haduk mentang kesokar jala kimpala pan penbe itu pu sam ban penti kena nodu nang tau pu sam tinga trai tak senjam man snai taki kitem jomi pulet kalong ka jingada pan penti kena ba kenam don kunu sik sa thombor kenam don kunu ka jing kentur pu jong ka soka sam na wave nam suwe pat snam tengit skam manalin ka seng kani si bom thmai pu jilam ba titos khan kandai kisi ka khlan ka banne bat baro ki em badan hapo kani ka isi bamanta kan trai namta ka bha khamiat namta chapan priskham kham tam ban mara ki an kanun ban pan khlan kham tam ye ki dor ba trai ri ki bolong bulum jok senchar khadar hapo chung bernyu trap ko we kan ngan yai ban biang sien ba kalian ka seng bro ko we ni don ki jik sohun bat ni don jik sokumen bat ni ayo ka jingiro ba ka jikshan pura ya kumune senjam bo CM bat thma jok District Council manta usyam ni kumun senjam nget ba ulai nang a jing start jing sempang ya bro hi yam ba de bro him si nget ba kinya trai da jing kit kli namta
ban kenakti ban pai khmat khamtam uput usam kumjuru langba keni ka kenti mentang soban kenturu basoban airuka pasat jemodu itu konsel ba kaya kalau dei ia ka konselu ban lum thop langba ki hima ki rat ba kunta datar ban lum thop je dolar ban khli sesimpat ki dolar jok kendo siap ban pantikna naru nu to put usam jok cat pendu jungi mar banyak keren boros kata mah keren sepang dolar kolong ba kedai kejeng ya keren sepang put usam tak layak di pobos na tak tengi sudah keren kala kilo don ki ba let sport supreme court ban challenge kene po supreme court halo kan put usam rai tak dia sengi iba kacap penkot nok kata kes nget ba ka kanti bumtang nget bersekonsel kepada ba kudop ya kiet ki hima kadai uk kamram jongka pakan lum yakin kisim kiet ki hima khnang ba buat ki dorbas nong lokum ta ter ki badan khapur khnang ba kala ban sei dulir papanti kena pan klan ya jinga kon bandawa pan bet no ya put usam pura de nget begini kanti menta kan sa mi uso namta kan de ke wai pak senjam ban pois ka thong bengila pan bet no ya put usam pura pedeng jongka sarkar Assam sarkar Meghalaya